Khublei shibun ïa phi baroh. Watla u Cristiano Ronaldo u la kynjoh sha ka 41 snem ka rta, hynrei u dang bteng ban pyni ïa ka pyrthei ba ka rta kam dei ka jingeh lada don ka jingtrei shitom. Ha ka match kaba dang shu dep, u Ronaldo sa shisien pat u la pyni ïa ka sap da kaba thep ar kol bad ïarap ïa la ka kynhun. Kaba phylla eh ka long ba u Ronaldo u dei u player ba nyngkong eh ha ka history jong ka World Cup ban thep kol ha hynriew tylli ki World Cup kiba pher bapher. Naduh u snem 2006 haduh mynta u snem 2026, u la ïoh ban pynkhih ïa ka jar ha man ka World Cup ba u ïashim bynta. Bun ki player kiba khraw ki la wan bad leit, hynrei ym pat don mano mano ruh ba lah ban pyndep ïa kane ka record. Kane ka pyni ba kam dei tang ka sap, hynrei ka jingaiti lut, ka discipline bad ka jingtrei shitom man la ka sngi. U la pyni ba ka snem 41 ka dei tang ka number kaba shu kiew, hynrei kam lah ban pynrem ne pyndem ïa u. Watla phi kyrshan ïa kano kano ka ri, hynrei um lah ban len ba u Cristiano Ronaldo u long uwei na ki player kiba khraw tam ha ka history jong ka football. Khublei shibun.